Yn pyni da ka live screening ïa ka India Best Dancer Season 4 mynta ka miet jong ka 14 tarik bad mynstep ka miet jong ka 15 tarik ha ka por 8 baje por mynmiet ha ka Khliehriat, East Jaintia Hills District kum shi bynta ban kyrshan pura ïa u Steve Jyrwa. Ka Jaintia National Council jong ka Khliehriat Circle ka la khot lawer ïa ki paidbah nongshong shnong baroh ba kin ïa wan shim bynta ban ïa peit ïa kane ka jingïakop shad India Best Dancer Season 4 kum ka dak ban kyrshan ïa u Steve Jyrwa. Bad kumjuh ruh ba phin tip bniah bha kumno ban vote ïa u Steve Jyrwa khnang ba un jop ba un ïoh ban wanrah ïa ka nam ïa ka burom ïa ka jylla hi baroh kawei. Kumta la khot lawer ïa phi baroh ki paidbah nongshong shnong ba phin ïa wan ban ïa peit ïa kane ka jingïakop shad kum ka dak ban kyrshan ïa u samla jong ka jylla jong ngi uba la wan mynta ha ka top 6 ha ka India Best Dancer Season 4.